Aingo iblay sa chisien iwe kong ilalong lakloy banwan shakmat ya kaban ai ke testimony testimony ke chung i na ya ki dawai ke ba i penon kam ka banga ngasna te kong kidan shibun ki jing penon kam ka ba phi penon kam bo ki banga ngasna hande ka ba min ka ba phi kwa ka de nyang yong shwa te nga kwa ban kali te shwa ba phinyo ke ka dawai ke chunga ngai ba phi la lit ta dawai kulma shastu shani namar kumbakat nus nem kong kala uni nyang yong ba pipi yo kumbakat nus nem kala ka pila yo uni nyang yong la sausan snem hoi teh pur ba yo uni nyang yong kumba sausan snem te pila le juli shim dawai teng shunu shunu ngala shim dawai ta paswet ko pibi hoi te i ai dawai ngala ta te tang shulun pa dia u mi biang te long malong tamo te kam le shim shu te ki doktor kum tu da namar ba ki bawan shim dawai nang handi te kum tu da ki kimlong lola ki long kum nu ka reaction ki te nga set ong ki mo ba yo de ba ka snido ne ya de ben ya sha ne te doktor ong em halor jeng kata ka jing kiu nyang yong kiu biang kata ka jing yong ke snido pi ong em spang kada waipan nga kham le mi shu hi nga ong balak tak ka tu la lut tamo mi de te ngokat batak dawai selalu uwe dawai te la pau em ka jing ya de te kam I pau te uyong biang te nga kham le shim shu hi kham le mi shu te se kun jong le shim dawai la mali ka yo te dawai knyang te la thong ta ba ta ki knyang yuru ba knyang yong ki nyang mong ki mo te la ta utaru tang shu uta uyong biang te na hadin jong kata pidang tak dawai biang shawai pat ne kumnu nga kham ta shu nga shu snap snap kum tu te kumnu pat phio ai kani ka dawai ka changa manu lingba jong nu phio ai kani ka dawai pat di dawai te nga nam dai parlok jonga ikarteng kumnu ikarteng tilen hoi ni chu pan kam dawai chu ong adi I khoi ha mo ka ngap la I ka I khoi ha ke ngap jong phi ta da ai ti ong ta da kan bat dawai te ong balong kumnu ta kan bat dawai mo ti ong ma ta akli ong ta ban ta kinyang mong kinyang yong ki ai te dang ali hieng ong pen I mo ta kan bat te la pen I ong hap ta la kri kom ta ong ta kan ki sbo gitu ki yu nya te kata ta ong tos pa on ra lang ta ka sabon mo te kong te wan shim sha tangka sabon nga tharai ni kong shim ka dawai nga sngo ba ikong telin mari di parlok chunga temo tengah kan ma ba nga sngo ba pidang shim sha tangka sabon dei shim ta sabon hoi shim ta tangka sabon hoi te ada ta shim ta sabon te nga penon kam sabon te nga pen kerja po kti nga pen tanam to po kti akan le ba umas hadu da sbo te nga sekarang ta ki miang to terkong do dar kiasa keman te la ikut te nang la ko te tang sabon ru te perlo yang ni isai dur bahamo isai dur ikut tengok sai la tengok asli ha bo bi om ta bla ikut tengok oi bi te perlo ngau ora lem to kompanyang thon ra lang no ai ka dawai hoi te la ora ka dawai pe ngau ong ni try ngau kala rai pakan musim dawai syuk mo le iru tengok ba kita perlo mai dem ta ong try dik sikri juga asna gida dawai ngoda ka jingat yang tak ada dawai kan khoi te la ta am ta baro hi ki om ba la khoi kam ya hoi ti ong yang hadu ki doktor ki ai kli ki ong ta ada ai mo si do ki doktor ki kli hoi ki kli ba khai po office ki kli ki ong pi ta ada ai ong ta ada ka krim kan ban ki kenja kenyang ki ai mo te ong ra te menta nga ki doktor kemut kila ya shimi ka diga dawai ka banga shna manga hoi kila shim kemut ki tu ki dawai ki baju an shima pi kemut ki doktor kila shim lang hoi kila shim lang ki doktor te ki parlo kila abun ba ba shim tapi yang ani kila shupet Jadi mensyuap himlong kemudian mau bila ikut tengah ngaya tu orang ngaya persekiri bami yang mong bami yang itu kalau itu orang bata mo gak kayak deh tidon melak sih mentaru bami yang mong kila ngaya kenduk kila kuit ba kila kuit jadi orang yang tak mo tak mah bayar deh bangar lah kuit jatuh tu mo martang sui ngaya lagi tengah bi mo mai lagi ngap itu ba kiba iya ngah itu orang filak kuit itu balak kuit te kemapi ong mo ba wat ki doktor kila shimye kani ka sabon ni ka dawai mo te amde tangai kani de ba pipi pendon kam ka de wat dia kompanyang kli ru de kompanyang kli bat ka sabon kli ka hoi te sabon sai khamat te kini ki ba pipi pendon kam ka kilong kumdo ba pipi pendon kam kini
tengah senat mal bagi senyuk ru ulami Amin. Chuang lah hap bagi senyuk dia dasar long man tu semua la sutu lah hap senyuk tang shu itu jing haba dalam nur yula selente Masalan. tengah nang tak yang lah hampir bagi kun bagi orang ani lah dan hap senyuk Teman tapat ulami. mentah lah ambil long hap shu kan Nga aingu yublay ka ngala man syuong mo ba bun pha ka long imat pi day ru ba namar nga ru nga de gabri go baduai te pi ru pi day mat gabri go baduai namar na pedeng namar ba baro ke blashim dawai na nga de pi lolong ka baning kong du bala yo khui kat ni mo mar porbawan te long layong lut nga kama porbengi le piknik lang layong namar pa hatu ko por te pimpot tip ba nga sna kini kita dawai mo menchim snem bangi le changkai tamba pim tip tamba namar ba kani ka dawai ka pidang use tang ka wei dai tang ka wei kampat lut na dai kampat lut dang panai ba kanu khandai na sipo kumtahi dai piwan shim bi kani ka dawai hadu menta kampat lut patlut tama long ai ka long kampala ka kampala ma pi namar ba kiwi kila ya kumba saubilor sanbilor prabilor ru ngai kadang long kidang don hiken pok sini do jong pi hende pi pat long kala kham khoi kloi takai ke banga kentui ki bri ki ban sapenan kam kalong baning kong bu yublei bu ni kong ha ka jing duai kini ki jing sna jonga nga shim ba ka dei tang kadak ka ban pen khia iki re ka jing pen khia tanga ngai ka dei na ublei bet mo tanga I ba kasni do jong pirong I kala nang shai arsha kasa so tang namar ban pun khu yang yong kam de ka basuk yang yong e bha te bun bha banda da ong mo la da ki briuk shakmat ki ban ai testimony em ki ba la jam te ki ba banga nga pendon kami kini banga shna kini dawai nga nget ba kiwi ki ba yo ki yang yong ki yang yong kiwi nga nget ba kin da ai testimony ki ba wan IP kum ni long ki la bun te kin yo lang e kan ga dawai long ba ki kin yo khia hanre ai pat bun kim long ready te kim long ready kim tre teman chakmat andre kan diga jing long lakloi pa ka jing phikong kalong ka jing kerkushi bun bha iki ba bun mo namar komba iki ni dawai umde banga ka jing thumu ko jonga kan kong ka dei ba nga thumu to nyang mong te dan ibalawan ai testimony chakmat ru yong ngawan nam ta nyang yong tangka dur jing irum issue menta te sa stang nyang mong te nyang yong jing ibaro la khullut ha perbawan te nga thumu ta nyang mong te ngong te khishile ban trai te la da kan trikam te lingba jong I ga jing ai ne ma I la de ai testimony chakmat pat ka belong ba bas ngopla ka de yapi te nganget bet ka wei hi la da ki briu ku jong ublei bat baro ke ba pen kam ya kan nu ka bentar lingkong la da kiki duai ngangai ke jubab kan wan kham kloi pat usai tanam ya ben bamdu dinem mar pitang ka wei ka dawai rom padlut pe mental akan ni gesni do bawat ki doktor ru menta kilashim namar ki doktor kitip ba umla ayun ni yang yong ban shna ban pen khuit dinem tapi menta pi bata kan ni dawai pis ngau thu ba kalong kumdo mar bangam at steroid ya ka mar simba at steroid kemud da tang shui kala nang yong lanya ka saukar ang te kamdan kum kita ki reaction dai kamdan jing saukar ang ai dai kam perbata kalong kam bait kam den ai ko pisu tho baka beng kan ka dawai te pi kwa ba ki pat ba ka ai ka jing kuntu jung pi pat ki we ki ba yo lang kum ki ka skin issue jung pi ka ai ka jing I mean sim jung ki pi pat ye ki pat ba pat ki ban ki ba pe ki video ba ki ru ken long namar ba ladangan pelai tanda ka dur mo te siong banga edit dinem siong kum tu bala shu edit no ba shu talk dinem te da ka jing wan pa ki pat ba pat namar ngala up labun snap namar ngasnai ki dawai ki jonga da dus nyu ki saban kli ki saban dur ki saban klung ki wi ru na du arhajar khapra hare de na ka da bo kum dan bun ki bawan ai ka testimony long kala sakut no te da ka jing wan ka jung pi pat kan de kalong kala kan sa ai kan sa yo lat lang ki wi pat kan ba ki ru kan yo ben pen kam lang kan ka dawai te ka jing ai men sim ka jung pi pat halor jung kan ka dawai ba ki wi ru kinam syap tiang ban pen kami kan ka dawai ka banga ngasna kai jing ai men sim ju pi no ai men sim ya ki wi barot te ba ngalama ila dia mo ba sim dawai ru miade la sim ira miade te ngayo sngo ba na te parok jonga ba sna kan bat dawai tinggal setenang bau dui kan bat mo bau dui kan bat ban sna te kamdan jikta da ida iru te da ka jinget ba ka wingi pa shu play mo ta da ka jinget ba da na menta ka sikri jong tre sna di dawai te ngi ba kamba de da ta yo mat ka jin kia mo ngi ida ka ji ko sha ken kawan hanga kumta te ye ki pai ba pat IUP ong pat ban ong ban bam de ban don jing shap tiang mo ban ta kum ba pipi lata kum do pin ong pai ki pai ba pat
pai ba ru ki kum tak ya ama edi syok tiang mo di kan bat temo di dan jing atatin mar bau kan bat umran jing ta ini Hoi joi ka simpor pan mo. Ka simpor hoi. Ni hab yai ta mo. Hab yai ta hoi. Mar dawai sya do paren de juta ku mar ka don jing ta em. Jing ta. Ndai kan bat umran jing ta ini. Jing ta hoi. Bang ama ila di te. Te kan di persang te ki la su thuo. Ki da persang hoi. Persang ki su thuo. Ta baong ba persang mar jam no. Khang tung tu tam dei. Hab yai ta mo. Hab yai ta. Te kabalas kaba kanlong mo lada pyndon kidur ki jong pi ki ba rim ki jong pi ki ba latap lut baro kidon ngam jan re ki dor ma rim ju shon tam hajan kham shon hajan te shon jangai kam shon dai tu ba te hoi kabi tu hoi mi tu ba pe na dan lai tu bi long ki te ki parlok ki jong pi te ki tep ba pi namar kan de ka de ka mon ju pi banai testimony mo te ki parlok jong pi ka yang ka sem te ki tep ba pi latap lut baro hoi mo mangi ki ba yu iru mo te ki de nyang yong hoi nyang yong ma de nyang tu te ba de nyang yong hoi te ki pai ba ki bas ngap ye kan ni ka banganga keren ba kum ju ikong iba ai testimony tu tip ya kan ni ki di ki dawai ki banga shna ki de be de ki pure combat anda pila yu i pinsai penda pila wan ban shim bat ka weru nga kentu nai ta klumar ka sini do ko jung pi namar ba ka sini do ka hapo ka met jingi ka balong sensitive pa ka de ka ha ka met jingi ka de be ka sini do te habangi ta klumar ka baya pan da ka bi shim kum tu ka kam long mo ka de ban consult ha ki doctor kum juru la da ki ba kwa shai ka ni ka dawai nganam ai ra ba pi fin shim pateng kalong be pia wan ban pen i mar do don bun pa ha ka tu ki snem ki ba bun ki bri ko la yo khia han re ki kwa ban spoil ya ka ni ka kam ka jonga ka bobli ai nga ka sap te ki blim te ba ka dawai jonga kalong kum ni kum tai tengah da kan tu ya ki ba kwa shisha ban ta ka ni ka dawai ba kin ha wan be ha ka ba pau mo te kong kublish bun ni ka jing ai pelai por ka jong pi ba kalong ka jing kur ki ba bun bobli na kur kui pi ba ka ni ru ka de ka mon ka jong pi pangan pelai ka ni ka video kana ba ki we kan yo ka jing kur ka de em hoi tau beli nak kui pi bakum jo iki bas ngap ki ba pe kan video nam ta ka burom jo play amen yero itrai kamba pila isha khamat iga testimony jang ikong bakum nu ila ai ka testimony ke jang i bat kum nuru ka rukum panan kam jang i ya kani ya ka dawai ka jonga ka banga ngasna bakum juru kum nu i panan kam ya ka sabon te kalong ka ba phla ade ini iwe ikong kalong phla bha namar ba kadawai ka jung i wat tang ka we ru kampat lut re u nyang yong jung i la jem ngai ka we kalong ba ka debit ka jing duai ba ka jing shane hoble namar ki ek bar ka bangi bam ne ka bangi di ka debit tang ka dak hanre ka jing pen khia ka jing sumar ka debit na ublei te kumba ikong ila batai kumnu ka ru ko panan kam ka jung i ya ka sabon ta bat kum ju ya na ka benta kumnu bata ya ka dawai ka jung i kum taru pi ila la ka jong ki ya ta e ka srido ka jong ki bat piru haba pikwa ai kan ni ka dawai ka bha be pi ben wan dala di khnang ba pi pin long khun namar kum ba ki por ki bala dep no kini ki video chunga ka ba shakmat chiki di ki live snem ki bala dep ya ka banga dep pala youtube kolong ba ngasu ai pathar ki tu ki dawai khlem da page ba ka de na ka e ka issue jong ka sni do ka jong ki kum bangal dep ong ki video shakmat leng ba ki video ka bading kong jong kong sara ju image ju shining ba ka ni ka de ki video ko ba sa padang don hi so ar lai tili ki video keban pelat ba kumno maki kilayo khia bat kila don ki bala kham khoi don ki bala khoi be janai don ki badang yai trai te kumno ba ki ai ka testimony ke jongki te kumbanga ong ba unyang mong ene unyang yong lane kanu ka issue ru ka kala bande lala ka jong te kumba ong kala bande na kala bande na ka sngi ba mi nyang mong kala bande na ka kpo kala bande na ka pregnancy kumbanga ong daga jing ka bahaba ka periods kala stop na kumba khandai penai namta ban kha kun kala pelong ban mi nyang mong te handai haba mi nyang mong kum kini ke badan pregnancy kumar kam da than na dam pata dawai te tang senta si bilori kala khut no namar ka dei tang ban pengkhut ya ka dei tang ka ban napo te dalayo no idawai uba baki ke detox pengkut ya ka met ke jengki te halor jong kani ka dawai kumbanga ngong kala bande nakasnam kala bande no liver kala bande na ki bapun rukom te kala bande na ka de ka jing dawai yapan kala bande de ka jing pet youtube palat ka jing follow yakini ki ke jing youtube jing kini ki video ka bala pelong ka sni do ka jong ki ka ba baki kan worse ngakar pat epi la da pi kwa man taban shimi ka dawai jang pinam yo pateng shunu rupiah wan ban i de la de namar shakmat ngala shu ai kum tu pangam tip kumbanga ngong shakmat don ki brio ki ba
ba arngut ki wan shim dawai iwe ru divorce kasnido iwe reverse kasnido ka jungi henre iwe pat I complain bang ka klik bha kala ja kumni kala sip iwe pat bang kali ong umlong I anang la research kat tu kat ni benai ba kaya snem ru bangan satip ken ba hau dawai ka don ka steroid ka ba penon kam kumba syakmat kumbang la de benetu ba kasnido ka junga kan kalong words du kata-kata de na kada bangata I buru plus ba kami ning kong tang na ki kumut ba da ba mi ni ki kumut ka bala pelong yang ya ka bangata ken ni ki dawai doktor ngata I melaker ngata I molong ngala ta I ki dawai yashim ya pan ba kala pen words ka snido junga du kata-kata ba pelong yang bangan syong doi pandala syong doi bule la pen I kumbat ba du kumbat ngayo ken chapo jengki ar hajar khat khandai hadin Ajing sinai nga jongai udawai ka dena du ar hajar khat ar henrei ngam padio yu kombat na marga yu kombat apan I laslem ba na marga jingmi jongai nyangmong ka dena du ki class 6 ki class 7 te ngalas dang ban sinai na du kena kumnu ban na marga jingmi jongai nyangmong ka de banga kwa eksperimen de buru plus panga juta henrei mentanga I no na marga desa antiseptik da kada kamlong hakasli do kamtam ba use minsngi ngamla ban ong ba na use re ndeka shong kasido hende kaba kham bhahi ba na use buru plus number udon ya antiseptic what ba pen pai ya ba pai pedang ru ulla teman penjam te kani kin kabala pelong nga bada kajing ya sha jenga ka banga nga wat uni kombat tat ondang la I no ka ya ka kam business ka jenga ka ba ublei open I nga yu kombat arjar ka kenda pakala nang simpor pat ya ka bangan mi hau ka bangan mi perthai paken bangan pelai namar ban pelai yu kombat ban pelai yu kombat ni dawai ka bangasna hadin banga ngala ya na ka wei ka snam penjana ya ka bat jing sha kala de ban wan ka jing jana ka bangasna halor jogani ka umpenyang kli halor jogani ka khmat ka jing sha ka ni ka khmat menta ka hap dor jongka ka de indrus pa akiti por ka banganang pelai ka de ben syajar bat balai spa hande ngai I badon kibri ki bakwa lang ban penon kam tengah panha beka indrus pa palana tangan namla asu nambar han po jongli khumba jongani ka dawai ka don bun pha ki khumbat bun pha ka ba la ban pen khia ka jing sha ka jing sna ka jongai ni dawai ka de tanam tanyang mong ka banga ngayo ria ba kibri ki wan man pedi tengah si oi ki to sim su try yo baka long handra ki try pangai I baka long don ki baka sni do jing ki la long ki bisen don ka dor jing ki kala palat don ka dor jing ki kala yong siba palat don yang mong jing ki kala long siba palat don nam ta ki khai dam ta ki ba set kan dam ta ki ba pon pa ki ba long temen ka sni do ka jing ki te hadin pa ublei open shainga nambar ding ko ngasna de company ang step port te kam long ba nam ta ka sni do tengah wat bangala yo kende kini ki sis mesit pat ya ka bangan yo ban penan kam di system mesit pat ke ban long ban yo ai kini ko umpenyang ban press kini ko umpenyang lagi wiki ke banga sanhi kini ko umpenyang ka bomla manu ban kopi kini ki umpenyang kini ki dawai ke banga sna dan manu ban kopi ya ka namar banga lasna ka hata kom da ka jing pen sha jong ublei te alor juga ni ka sabon ru ka don la ka jong ka sabon kli kompa pilai I 47 ka ba I la shimi ka interview halor juga ni ka sabon bat kumno be itu ikong ila ai ka testimony ba isau pusan snem karta ka jing I ba kumno usnyo jong I ila mi bat na kumjuru don I pen shai bal ai ka testimony halor jong usnyo te bat kumjuru kini kita wai ba ki don lai jai kini kita wai uni ude ba don sunspa ka dor jong ka de na ka benta jong baro like no nam tau thyroid bangam sim lapat bu henry na benta jing kini ki wei pan nanta jung ne uni wei pat ba saus pa pat uni pa kadena ka benta tang ta gastric pa level na benta jung ne pat umau pa du gastric te ha jing shanga la wat ban snai kini ke nyang tholi re u e hau khambat nyang tholi na marba ngan ong kumno ni kambat nyong thali long khandat ulong pher namar kumbang ong ban snai kini ke dawa nyang mongru nga balai ka simpor nga namar ba sipang ngal blend ni uro we kambat tanga yu khor palat tanga blend uro we pala ulong ulak lain pala utu takadap nga wat benia kabala pulong ken baka simpor pat ka tat andam talawan sejing jana hoi ladon ka tu penis nem layo ya ka testimony hare de ka jing satu e ka mobile ka changa kabam sim layo ban mi perthai ka man pen pau hare minta pada ka jing up yang
cungai kiwi pat ki ban sawan ban shim dawai like ni kong sarai ten mar ba ila jur shabapalan te kada ila yaisha ba di kong crispina ila jami nyang nadu kli nadu ka silang hadu slak jat atap nyang ila jamnut hena isa sutang nyang mong mar imi lang bet nyang mong ning kong imi nyang mong hadi ke jing bomla sumar kala jur shu nyang te menta i persang baik ban pen ku ya ka nyang mong te nak benta ka kli nam ta ka sabon nak benta ka bata pat ngashnar benta wadi kini ki umpenyang kulung kini ki Johnson baby oil ke baki kini ki kulung ki mi thit te kum tu te ban pengku ni ti thit mashnar kini ka vitamin C serum ya ka ba kini ki dawai ki cunga ke bom don side effect ki de original ki de ki khambat ki bom la manu ban kopi na marba ngashnai ka da ka jing start ka ba bli ai te la pi kwa ai kini ki dawai nganam supply pathar ko balong hagi ti ki kisnem al pi kwa phi awan be direct nanga bahkan sadon hapo nong stone hanong thmai hamau pat hapo jaka kabanga penduai bat ka timing ro kan pher tela dapi ko phiap ko lupa bet bat kini kita wai kabanga ngasna kolong bet phinam yo pateng nanu ru lai tai kini kabanga sa ai advertise di pa kata ka jaka bandon marka jing tumu ko chungai kini kita wai kolong bangan wan ra be ka company ngaju ong halade balada kini ki we ki jai pendriu ki la ban mara company ye kinu ki dawai kinu ki wala ban wara kum kim shono ki oriflame ki living product ki te balenga ngamla ta kada ka jing tumu chunga pangan wara be ka company bakan no ka jing kar khuru ya ki ban wan ban trai te tangkat ne hi ka de ka jing pen ka ne ka test ni halor jung ikong iban ai nyang yong dan pun pha ki bala yo khya andre na ka jing ki yong bangim sula ada ban angim kwa ban mi perthei besul erain ta kada ki kem ai re don baka tu kan ne ki sha ban kami gadur ta kada mala yo ban kam renga apa ban ongi pi ka we nim jude ban sul erain ya ka ban ai ka testimony namar bakan long jingker khu bun ba namar da ka jing penakam steroid da ka jing penakam dawai jing ki we ba penakam chemical te kalawan ra jing bat ka we ngakwa ban ong biang and I use re kini ki cream ki bolong ku fair lovely kum kini ki pons da mar ki don bun bleach da kala habata ki kalau long pho ben mo te ko mener udan ba kwal yanga te yong ba ni sat ong hi kum tu mo ki bri ong alai I kani ka channel ba ka wan ka testimony kum ta te ka bhabit ba bandek kumno ka bhabe ba bandek ban let chomanga te idan ki callinga yong ken ngala ong I parlok ne para kumtahi en let chomanga dala jamanga ta seleme pi nga ko ban ong pi ka snedo ka don la ka jong te lada ka simpori pi sistem balata steroid te kamot itu pat ibom ta steroid nene itu pat bak nama la ka jong snedo ini kong watang ka we ka dawai nyang yong la jam no sa sten nyang mong menta ka ditang sene ka site bar la jam lon te wat ka ba phopla ka long ba ki doktor menta ling ba jong ini kong te ki doktor menta kila shim mat penan kami ke dawai ke chonga kam dei pat ke bagi shim nam tanyang yong hyong ba na kam ta kasrido na mar kini dawai ke chonga ka bangas na kalong wat ki ba mi nyang mongru ki ba mi nyang yong ki ba mi ai ru kila ban penan kam na mar nasnai ka hatta kar kom bagi khna ar kila ban penan kam re ngam da penslur ki khna ban ta like no tang lada ki dan ki skin issue kom ba ki ong no ki mi ki pa kim sim lo yo ban ai bhai ke dawai nyong sopet ki kun ki jon ki ka pelong ban mi ki nyang ya kata tenga shahi henrei na ka we ka benta te shim da ka we pat ka dawai kenapa kanam mengosono kadam keta mo namar ba kadon hila ka jong te ka ik pangapa ban ong la ka jong ka sni do ngidon te la da ba kwa be ban test one be la ka jong nai up kiwe namar yo ba kiwe hadin lajem te sofi pa ka simport te persang la ka jong namar ngidon la ka jong ka skin type kajongi kabangi don la kajong ka sido kajongi mo kabadon balajam kloy don basimpor don la kajong te nai up ki we la da pikwa ban try should try hendre la da pimla ban yesha ka bhaba pinam ta nabar ba udawai chunga ude be 100% pure herbal te la da pimla ban yesha e ka tak mot bhabe ben nai namar ba long su sap e kai ka pisa hendre la da pikwa ban ta ku simpor pat uselut uba napo bat u bendu tan rai bet bat ujem bat pin sayi anda pilata ka simpor ru wat ban ong ban kan jmm bakan yo khia no hande ka don ka we pa ka baka ka sutrat kalong ka pen pernai ka strido ka pen plungi ka strido kawan pada ka we pa baka ka pen ipat ba ka don ka jing karmen handi dawai baka we pa ka bang ong ka baning kong hi ka de ka jing pen khia ka jing play ka jing try paro ka de ka jing brio hande ka jing pen khia ka jing play penang kami ka de ka dawai ka bahab ipi ban shania bat ban nget bat ban dawai kana bo blen yo ban pikya janai tangara karpa ipi ba pen share lang shaki we kana ba bali tang ki we ki jai ban riu
kam tam ki ba mani bili thau ki la man sinang company palengi ngam la ngaji tuai yu blai patrai na ka jai benriu ka changaro kin mi ki company na ka jai benriu changaro kin mi ki scientist kin mi ki doctor kin mi ki pilot kin mi bun ba bangi i ba ka jai benriu changam ta kala kiu a ba na kiu so ba kan jamin sim khang ta kan ba mo ngilalong jingkor khulu pa hagari ka bau blai la de ban ai ta ai ba ka jamin sim ka jungiru ngin yai be bangin kot chaka thong ka bau blai la bo ini tang ka ni ku blai shibun tu long ka jingkor khu kham tam si ba patti pau Jesus Christ long try nam ta ka burum chung play amen.